Tang shiu osngeu bakandon ke lockdown barok ngi la khih khohreh ban mareh shikidukan ban thit bat kynshew daga bakanton ya ke jingbam na kabanta kisngi ban wan ya ngi kinong thit la sinsha da ke jing dier yo bangim yo jingbam kinong di kishim kabu ya ke jing dier jongi kinong thit la sinsha ki da ke jing kwa raha ya ke sbai bat kumta kira ya ka dor kata ka de ke protei ka bangi ngi im kawin na kajing long jong ki briew kalong bangim ju im kum ki briew balakhreh parabor. Dai namar kanikin ka daw bangi yoi bagi briew kisdang man khih khohreh bat khih jingmot habawan lap ka basniw. Kajingim ka basngaw shngan bagi eke barok kin long ki ba yad bet kalong ka ba pensngusi bat ka ba pendiaw ya ki babon. Kajingim masla protei kalong ka bam tikna kum tangi di ban im ki briew ki pala pynkhreh yo kum no ri kum no ka basni ka wan lap yangi ngi kermen baki eke kin long ki babha bat ki basno tenan henre ngi dei ban yai pynkhreh yo kum no re ka basni kan wan lap ki dikhiu ki hikay ngi ki briew bangi dei ban pynkhreh lopa naga banta ki sngi ki basni ka por ban train ka banta ka la shai ka long banta omon da haba ka basni ko wan lap yangi ki briew ki bastan ki le ya kata ka ba don kam menta kanang bakin mentoi pat ashai ngi dei ban pen kan mau ya lede baka por ban trai shitom kalong menta henre ki jingbam yu uso ubathyang kalong la shai to ai baka jing le risa baka jing snobha jongphi kan long namar ka jing ot na kalengkha jong ka jing trai shitom om na ka jing job lottery kapor ban tray kalong menta kapor ban pynkhreh kalong menta kalashai hau bestat kayai long ka sngi ka ban sawan man la ka sngi kawai pakawi ka sngi ka bangi yo kalong ka sngi ban pynkhreh yo kum nore ka ban lap ka nam sngi u Joseph la kynshew yo keu ban pynkhreh na ka banta ka nam sngi kade yangi ban kynshew yo keu jong ka ktin kanang ban pynkhreh na ka banta ka nam sngi kita kibam don yu keu ki yap namar ka jing tangan kita kiba klemu keu jong ktin kin yap no om namar ka nam snio henry namar ba kim don yu keu jong ktin hapdeng jong ka nam snio haba wan lap ka nam snio om shim la lap ya ka ktin happy la kendru la tawat la khura la penkela ya phi henry om shim lapat ya ka ktin hakapla jong ka donot pat ka jing mot jong phi o kordit ya ngala pen serwai ka menen jonga ngala le ya baro man pen snobha ya lede henry kata ka jing snobha jong ka menen kampen mentoy pen ban ka pen yap ya shanungan le kay ngan le nganong ya phi bakani kam dei satya ka nem sniu ka ba klem jing kermen udon away u balong ka jubab ya phi udonu khunu Joseph ubodon kerhayo keu ban besaya phi barok isngi ke jingim jongpi u Jisu om tang ba udon yu keu jong ka ktien henry ulong ma u utau keu uto uktien uwan besaya pi une ukuru Joseph ulawan shapi bat uterwa yu keu ban ai jingim yapi pinyo ban bam na u bat pinim kaba pidon kam kalong ban ngej bat ban pai sho une ukuru Joseph ulong uba kam kraw ban yu Joseph udon ya kathiar kabam juduna kathiar kabadon bat pi barabor kathiar kaba pila ban Blei bat shim yo keu kat kaba pimon kaba pidon kam kalong ban ngej ban lech kathiar jo Blei bat shim yo keu kat kaba pidon kam u Jisu la iaphi ya kathiar kabalong ka Baibl kaba shlei da u keu jo kaktien jo kathiar kabadon bat pi barabor kathiar kabadap da kaktin kabam juduna baro kabapidon kam ban le kalong ban ngej ban lech sha kathiar jong u Blei bat shim yo keu kat kabapidon kam to bam patoim hapdeng kabakum kani kapor lada kaktin jong Blei kam shlei na phi kadaw kalong ba phim shim la kynshew ya ka menen phiyo ban khet menta tang ya kata ka ba phila trei menen
Kamenta jong pi kapen pau kumnu pila menin. Kapor kam shimla dier namar ngidon ya ukunu Joseph ubadang don ya Thiar kaba Blei kan sawan kapor bakanam sniu kaba kyrkhu bat kaba khadu kan sawan do kapor ba ukunu Joseph unyalam no ya kita kiba nakalong ying jong u bat un khang no ru ya Thiar Tang kiba don ya shabi kinyo bam na Thiar jong u balai pen surwa ya kapor jong pi menta Tang Ha Ka Lockdown kani ka kabu pat kapor ban trei pat ban kynshew kapor ban lech ya Thiar kalong menta kapor ban Blei ya Thiar kalong menta kapor ban shim bat ban bam na Thiar kalong menta ngakot ya pi kino ngap yang ngin ya lech ya Thiar jong tin jong Blei namar hangta don ka jingem bat ka jingkermen ngim ha kapor bat kaya ka ba pher bat ka ba pelatam kaya ka bangidei ban yai Tang ya ka sharak jong ka tin da ka umpniang sim bakho namar ka miet ka long ka bedum padonong lait kurim mula janwan namar ka internet baro ngila ban yo ya ka Baibl ha ka pla jongi baro ngila ban don ya ki jing hikai jong ki briew jong Blei ha ka pla jongi ngila ban yo shibun ki kot ki ba kordor kynshew dor haki pla jongi pi ngim ha kapor kaba ngimla banong ngam tip ngim don daw banginom tip ya kaktin jong Blei barok kidon haki pla jong pi ai bagajing ngop ha ki khana yo khana briew khana comic ki le ngop ha ki enjoy barok kin long kum ki advertisement ha YouTube ki bangim don por ban pet pidang skap ya kaktin jong Blei te pidon por mo ban pet ya ki advertisement nyokor ya kaktin jong Blei sedang menta sedang da kabatip ya ki kerteng jong ki kitab barok ki bedan ha ka Baibl sedang da kabatip ya ki jingi tu khana barok ki bedan ha ka Baibl sedang da kaba ngap ya ki jingi kai jong ki briew jong Blei ki baru Blei om Tang ya kita ki ba pau nam bat ki ba pipi so tonat ban ngap sedang da kaba pule ya ki kot jong ki briew jong Blei sedang ban kynshew menta kadi kapor wa itu ba pilong ubanget hau khunu Joseph de namar ba pidon ha ka Thiar jong u man lakasngi ban kynshew ya kaktin jong u lada pi kynshew na ka Thiar jong u menta bat halakasngi onda haba piyo sngow ba kan don ka lockdown pimdon kynshew ban mareh khohreh namar ka jingbam bat onam don manuru balaban shim kabu yapi namar pila 3 minot minin bat halakasngi ha ka Thiar jong u nagaba pila yo yo keu